Te paralok, mynta nga mut leit sha Mawkyrwat mo. Te ha mynta nga la poi ha kane ka shnong mo kaba ong ka Mawspong. Kane ka dei hynriew nga la klet namar mynshuwa shane nga la poi bun sien mo. Te ngam da kynmaw bha shuh ïa ka kyrteng jong kane ka shnong. Ïa ka kumba ka dei ka Mawspong. Te hadien kane ka shnong paralok sa poi ïa ka Wiloi. Te haba la ka Wiloi sa pyni ïa phi ba ka dei shano ka surok kaba leit shapoh Mawkyrwat bad kaba leit shapoh Mawsynram. Te paralok, ha kane ka jaka em por ba mynshuwa ba nang ïa kti nga ngi kut jur ba oh. Te mynta ka sngi don hi oh, te mynta ka jur mynta te kine video te peit tu dang sha shalor tu. Te hangne mynta long hap tu sla barit tu bro. Te paralok, sngewkwah ïa ka nai phi khyndiat hangne mo, mynshuwa por dang leit kylla ïa ka school ni shane. Te hangne jaka ba hangne ba nga ïaid ïa mynta te jur ba ko. Ngim ïoh ïohi, te da wan tu ngi mo sha i driver shane i driver ta ki ïa speed. Bad ïa ka dung o bad ïa i te ki ïa surok. Te nga dei ma ngi mynta te ngi ïohi mo. Nga ruh shisien nga wan sha Mawkyrwat. Wan ïa i surok te la poi. Nga wan sha Mawsynram, te nga wan sha Mawsynram. Te nga wan te ngi poi ka ri Mawsynram dum manyan te ngi ïohi te nga ïa suki bha ki briew te ïa speed. Te nga ïohi te nga ïa suki te mynta ka sngi ruh don bok bha te don bok te nga la ïa suki suki ha kane ka surok. Hynrei kane ka surok te dang shngaiñ namar ba kiang bad ki don ki lum te ngi dang kylla sha pyrkhat ngi dang biang. Hynrei ynda dei ban ti sha lynti Mawkyrwat, o sha lynti Mawsynram te ti namar la bakla sha ka phang ka diang la ngi hiar na Shillong te la poi sha Riat te la bakla. Ngi da wan hapoh Mawsynram la bakla sha phang ka mon te ngi noh sha Riat. Te paralok mynta nga la poi hangne mo, hangne dei ka Wiloi. Te mynta nga la jam ïa ka Wiloi mo, hangne dei ka Wiloi. Te dei ka surok. Te shane ka surok mo naduh na Mawphlang ka la bha ka surok mo, ka tang ba ka long hi kumne pat dep bha imat, ruh leng dih ruh pat don. Te ka surok hi ka la bang pat ñiah. Tang ba kam long ka jingduh kata kata mo ban long smooth bha ruh kum sngap te ka dang long ting. Te sngi shane te ngi dei ba ngi dang trei da ka kti ne kumno te ka surok ka dang long ting kumba phi ïohi na ka video mo, na ka camera ka long khih namar balei, namar ka surok ka long shapoh shajrong shapoh shajrong ka dang long smooth kumba long ka surok bypass. Te mynta nga la poi hangne, hangne mo ka dei kata ka lad ban leit shapoh Mawkyrwat bad ka ban leit sha Mawsynram. Te peit kito surok shito shaphang ka bon, kito ka dei ban leit shapoh Mawkyrwat. Te kane ba ïaid mynta ka dei shapoh Mawsynram. Te nga jait ba nga la poi bun sien shane te nga ïaid hangne surok kane ba don hangta na khmat kaba ïaid shapoh Lum Symper. Te nangta kine sa wan shapoh Mawkyrwat. Te ïa peit paralok ïa kane ka video jong nga haduh ba kut. Te ngin peit mo ïa don kano kano ka jingjia ne ka jing mo ka jingïatyngkhuh ïa namar ïa hanong kyndong te ki driver ki dang long. Nang ñiah kulmar ma, ki dang ñiah kulmar ki sngew kum ka dei ka surok tang ba ïaid ki marwei. Te kim tip pat de ba kine ki nongshong ba bun kiba ïaid lang. Te don kiba ai signal, don kiba ym ai. Te ngin sa ïa peit ïa kane ka video ïa don kum kita ruh. Namar nga ju lap mo don teng teng ki driver ki. Te paralok ne katai ka dei ban leit shapoh Mawsynram, ka dei ban leit shapoh Mawkyrwat. Te pynïaid la khun shane te ngin continue ïa na to tin ka ba ong mo. Don ki driver ngi hanong kyndong ba ngi ñiah kali ngi ñiah kulmar ha. Don ki driver kiba ai signal mo ki ai sha ka phang ka diang. Hynrei ki ton pat de mo sha ka mon, don teng teng driver kiba ai sha ka mon. Hynrei ki ton sha ka diang mo ngi ju lap ïa kata. Hynrei ka jingshisha mo phi mut ban ïeng mo, phi mut ban ïeng ha side de. Phi ïaid na ka lain la jong phi mut ban ïeng ha side te phi dei ban ai beit. Katkum ka signal phin ai beit sha ka side la jong ba phi mut ban ïeng kein. Ym dei ban shu ong ki briew ki leit mo, ai sha ka mon, to sha ka diang, leit. Hynrei te ban sien ngi bakla kein, dei kumto ka jingai signal ngi sa bakla, ngi mutdur ba dei u driver ban khmat u ai signal sha sha ka raid te mut ban don sha ka raid te ngi khun sha ka diang ban ïaid hynrei khun lang sha ka diang. Kata mo ka sakina ngi ju kylla barabor ki sur. Te ngi dei beit ban ai ha ka direction kaba ngi leit ka sakina mo, lei mut ban leit sha ka diang te ai sha ka diang, dei mut ban don sha ka raid mo, ïa ka sha ka raid. Ba ki driver kiba bud ladien kin sngewthuh ïa ka lynti kaba ki thmu ban leit. Te paralok hangne nga la kine ki shnong mo kaba ngan sa poi mynta ka dei ka Mawlynnun. Te peit ka surok shane ka la bha bha. Te phi da wan kai shapoh Lumsymper te kam don jingwit shuh, ka surok kaba bha kaba khuid, pum pum la lait mo. Te peit mynta ngi la i mula mula ïa u Lumsymper te ba dei u lyoh ka dung. Tang ba hangne te ngi i kumba kop ba bun ba u speed breaker mo. Speed breaker. Te peit hangne uwei ruh da makla u dei speed breaker ne don de. O dei sakina ba ai ka jingkhun ka surok. Te peit ka surok. Tang ba une u speed breaker te imat u bun bha kane ka surok shnong. Namar kane ka dei ka surok shnong mo, kam dei ka surok bah te. Te hap shna bun hi speed breaker namar ïoh ki pynheh ki kali mo, ki pynheh ki nang wan kai mo. Ki ñiah speed, ki wan kynhun kynhun te ki ñiah speed te ka bun jingma ki nang shnong te donkam shibun kum une u speed breaker. Te paralok mynta nga la poi hangne ka skul jong ki balang Katholik hapoh Lumsymper mo. Te ha kane madan ne ngi la wan ïalehkai ïathong ma kane madan por ba mynshuwa dang wan skul shane. Ngi dei ka skul jong ka balang Katholik te imat bun kum kali kumne dei ki la wai, ki la wai skul. Te peit kine ki kali kiba wan kit ki khynnah skul kiba bun bha. Te ka lad ruh ban leit sha Lumsymper ka dei nangne mo paralok. Lada phim pat poi te sa peit ïa kane ka video jong nga te phin sa ïohi ka lad. Ngan pyni ïa phi mo. Katai kaba ïaid sha ka diang jong nga ka dei ka lynti ban leit shapoh Lumsymper. Te kane kaba ngan khun nga mynta kan leit beit shapoh Mawkyrwat. Kaba mih kaba poi beit hapoh Pangkung. Te nga la byrteng ïa utu u bah baroh jet ski te nga ïaid shakhmat. Nga pynpoi shapoh Mawkyrwat kumno 11 baje lada nga lah, lada nga lah pynpoi 12 baje tharai. Te ngam tip mynta katno baje ka la don. Te nga mih mynne naduh na shnong nga mih duh 8:15 ne 8:03, 8:15 ne ka 8:20 kumta hi. Te naduh shnong ngi haduh shane ka bam por haduh 3 kynta tam hi. Namar ka shnong jong ngi ka la jai markhap bad ka Mawlai Shillong. Te ka la jngai bha namar kam dei haduh ka nongbah Shillong te la ïoh kham sha Rymnong, la dei hi nongkyndong te ka la jngai. Te ngi hap khun na kato ngi hap mih na Mawmaram, na Mawmaram ngi hap kiew sha Mawngap, na Mawngap ngi sa wan sha Wiloi, na Wiloi ngi sa khun sha Pangkung, Pangkung ngi sa poi sha Mawkyrwat. Te ngi la byrteng ïa u bah. Te mynta ruh ngan sa overtake noh ine i Maruti car na khmat. Peit ine ruh la don sa uwei speed breaker mo. Are mut ton teman. Te bad uto uwei u bah mynta jan ïa sngap dam mo. Sikina ruh bym ai ei te poi to hajan u shu don kynsan jait ba don tu speed breaker hynrei la lait mo ban ïa accident. Hynrei dei ban ïa speed u la accident namar shu ïa lait tang khyndiat tang da ka 1 phut ei ka jingïajngai. Te ka la jan accident hi sa khyndiat hynrei ngi dei ban ai mo sikina ba ngi ton sha ka lait sha ka mon mo kumba nga ong mynne. Hynrei uto driver u khlem ai ei ka sikina te nga dang mut ba u ïaid beit shakhmat. Te nga mut overtake noh uto mo ba surok kaba heh mo ka long kylluid ban ñiam ban rung ka bike te. Uto u bah ba dei u ton man sha ka mon te la shu ïa kiar ba kiar para driver. Te kham pher nga ruh nga la brake. Khyndiat tang ba nga i ba u phei beit shakhmat te. Mar uto u bah u dei pro driver mo. Te shu i kumto wut u la phai biang sha ka sih, sha kajuh ka direction ka ïaid kali te kam jia ei. Te ngi driver ngi dei ban kynmaw ngi iwei pa iwei driver mo, haba ngi bakla tok phai biang sha kajuh ka jaka te kam don kane ka jingjia tyngkhuh la pyndei ka brake ruh lah ngi ban accident mo. Te ngi phai biang sha kajuh ka direction ngi ïalait. Te paralok mynta hangne ngi poi ha shnong Mynkung. Te kane surok ba nga ïaid nga em paralok ka dei ka shortcut route mo. Kaba ngi ïaid beit na Weiloi ha Mynkung te ngi ïaid kiar noh ïa ka Laitumkhrah. Kane ka surok kaba nga ïaid nga ki kali passenger jong ki Mawkyrwat nga trai kin ym ïaid hangne kin ïaid beit na Laitumkhrah. Te kato kaba sha ka mon ka dei sha lynti ban lait Laitumkhrah. Te shane te ka dei lynti ban leit shapoh Mawkyrwat. Te kane ka dei ka surok bah mo kaba ïaid beit na Weiloi, Laitumkhrah, Mynkung to Mawkyrwat. Te paralok mynshuwa nga wan skur hangne, kane dei ka skur kaba nga wan ne ka dei ka Church of God. Te nga wan hangne te la pass hangne nga sa wan beit hadien kata nga sa leit beit ha shapoh BBS College. Te hadien nangta nga sa pyndep ïa ka degree. Te ka surok Mynkung ngi i kumba ka sah kajuh naduh ka por ba nga wan klas nga. I kum khlem pat don kano kano ka ktien repair mo. Te ngam tip ïoh ki la repair hadien hapdeng mo, ka wan dur ka kumjuh te. Ngi ka dang long ki kajuh kumba long mynshuwa. Te paralok mynta nga la poi hangne, ne dei station Mynkung te nga hap hiar ban bam ja noh, sa kpoh ka jong nga ka la bah kruh kruh. Ka la suh mo namar nga don gastric, ka suh ka la er te hap bam noh, ym bam te ym long. Te sa leit pynhiar. Ne hap leit shim dawai. Te nga shu rung dih sha ba kane ka dukan kaba shaphang ka diang ka jong nga, ne ka don morti, te mynta ruh ngan rung bam hi hajuh. Namar nga hap rung hi hajuh, tang tip kyrteng, tang ithuh i kong, te tang ïoh ja. Ban long ka lait artatien ka mynsiem. Ngi sngewsynei ha i juh i trai mo. I ruh i hajuh. Manda bam kulmar ngi sngewthuh mo ngim ithuh de. Te ta daw ngin rung beit hajuh. Te la poi shane nga rung bam ja beit hangne, te nangne sa ïaid biang. Te paralok ngan bam ja shuwa, ïaid mo, sngewbha peit biang ïa ka video ka jong nga. Te khublei. Te paralok la dep bam ja, la kdang kpoh, te mynta ngan mih biang nangne, ngan leit beit shapoh Mawkyrwat. Te sha Mawkyrwat ruh ka dang dei ha ka sien kaba saw tharai ba ngan poi, te nga mut ban leit hapoh CHC jong ka Mawkyrwat. Te ngam tip, nga hap kylli hi na shatei bad hadien kata ngan sa leit hapoh ïew Mawkyrwat mo. Te ngan sa pyni ïa phi ka ïew Mawkyrwat ka long kumno, ka heh ka rit ne, tang ba nga shu long ngam da ring haduh katta katta mo, don jingring te nga shu mad kti tang malu mala ngan ring. Te sa ïa peit. Te ngan leit ka jingkit hapoh ïew Mawkyrwat, te hadien kata ngan sa leit bad sha kawei ka shnong. Te hangne ka dien Mynkung em paralok ka don sa kane ka shnong mo, kane ka Mawrung. Trai ngan tad ka dei kane ka shnong kaba ngi ong ka Mawtangor. Namar nga la tip hi nga la sah shane katto katne snem te kine ki shnong. Te nga tip hi kyntoit ka dong. Namar ngi shu ong kyllum ka Mynkung, ka Mynkung te la kynthup ïa ki shnong ba heh mo. Hynrei kine ki dong bapher bapher ki don hangne. Ha la u jong u jong sordar ym dei u juh. Te paralok ngam da bun ktien ngam da don nia te shu ïa peit ïa kane ka video ka jong nga haduh kaba kut te ngan ai noh da ka music. Just to find